Sasisian ngipdiang subhai pi baro shikani ke channel jongi. Kani ke video ke bang nyepet hani ke por, dia halor ke pang ke bang ai kerteng ke por basitom hakisingi ke bakado. Hendai shua bang nyepet yani ke video. Ka subha bang kerpa di pi ke bempat subscribe yani ke channel. Kin subha ban lek na kumta. Kenapa kan lo ke jingarap yangi? Bakum juru pinam do e kino ke video ke bagin premier ke por shika por. Tito mentah ngin pej bersangap no yang ni ke video. Prolog ba iet baro ngilai makisingi ki bakat sya bangilaj yo skau ki bon ki brio ki ba on bagini ki singi ki bangi im kilong sisha ki por ki basitom palan. Keketiang jong blai ka de bitul paro bagi bakum kita kisingi kinjia ya ka batho akasiti ki baar jong Timothy kalong balai ko banakong kumne. Ndai tu tip ya kane bagi singi ki bakado kinwan ki por basitom. Kani ka bantan ka ketian joblay. Kapan perkat ingin magata banbu haladay kini ki jingkeli. Hato ngila im sisha kisni ki bakado. Baki ay mo ki daw. Baki ta kisni bakado kinjalong kisni ki basitom. Hagaban jubab ite ki jingkeli. Ngakwa inya pani ki artri ki banta na ketian nga joblay. Ki batho ikini ki jing sisha baro. Kabagan tup ika jing tulupau Jesus Christ. Kabangila aban siam no gospel jong Matthias kuno ba arfsao kadhor ka basan hado panyo kibedai ba ki por ki basitom maka jinglong do bakum juro ka jing maham lupau pol ya kabangila aban siam nak siti ka ba jong Timothy kanong ka balai kadhor ka ba do ka basan kibedai ba ki por basitom haka jinglong musiam ya kabanga kwa mentah banyapet kawai hadian kawai pat ini pechua ya ka jing tulupa jong Jesus Pengilapan siam no gospel jong Matthias kalau no kebaar pusau katkor kebasan hadu kebanyo. Kabanengkong kaji snow bakaji bena siapang kitma haga baka kenja benriu ko nyang yale ika kenja benriu ka himaru ika hima la tho ika ne gospel jong Matthias no kebaar pusau katkor kebanriu baka banyo. Hakaban pun urlong siapang kaji tu pau Yesus siapang kaji snow bakaji bena kitma dia kaji bon yo kidi kitma yang ba profesor P.S. Sorkin ke Harvard University na USA ulaji kai na do usnam sejak ndai spa lai pupra bakaji bon kitma ka spa snem ke ba arpo kata sejak ndai spa hadian jong Christianeng kalong prasya bani kitma nado kasnem ke banakong hadian jong Chris hado syajar kendai spasnem hadian jong Chris nai kan kamtam hari gisi ke bamenta ke bagi isi syai kita ma babon kum Rusia bagi Ukraine ke Israel bagi Arab berkum ta terter ke bahang neken babon kita ma kala penurlong ya ta bau jisu la itu rupa bakahima ke le persya ya kahima nang ta susu Hakaji perurlong yang jingi tulu pau Yesu hari si bemta baka wei je benri ko nyelek persya e ka wei kala jia urlong bom dei tang ha katma ka wei ke himai ka wei pat nri watang hapo ka jo kori lelek persya ka wei je benri ka wei pat kumra jia hakari India jongi haka jela Manipur haka baka meitei ki lelek persya ya ki kuki ka blawan ra ka jingyap da ki spangut ki brio kinem sneo Beratho Matthias kelong baar pusau kutuk banyo. Kani si Charles Jia namar ka jingrang terkong banamar ka jing slay ke bawan ra ya ka jing kedu bam ba jing hara ka yo ka kot. Kamtam kitu ki jaka ki bala syakta. Pej aku kubor banamar ka jingrang terkong perat wat kawa Euphrates ru kelas sedang ngat. Ya ka ba on urlong ru ya ka jing tho aga kting jong blai ka ban ja ki si ki bakado ya bala tho kumni. Kitab jaman pa ko nang bakan riu ko bakat ar ko bat uta uban riu ulat tekno ega pliang jung u halor kata ka wa bakrau ka Euphrates tega jongka kelar ngat no ba nyokre ya kalen tiba ya kisim kibanamingi kabalai kijing yap tem ya kabin syam gospel jong Matthias nang ba arpsau kat khor ka banyo kani si sya kala ja kum balai tu lupau Yesu Namar kita jingpang ki bayibit kum ke kolera ke klamba ki weipat ya ka batang ka Spanish flu ke belajar usnem sejak ndai spakar pra hado usnem sejak ndai spakar puai hado san klur ngut ki brio ki layap
nang ta kajing pang klam coronavirus kabala mi nadu snem araja kendai hadu kini kisi bementa kilayap palat nyop hulak ngut bat ngimtip lanogan kut nang ta kajing yap tem ki mudro kajing pang bomlap pun ko syu ki bakat banami kisngi kila nang jelai kum kajing pang kansa kajing pang AIDS bat ki weipat kabasa kijing kinyo jumai hasibun kijaka kabangina aban siam gospel jom Matius nang baar saw ke banyo hakabala pun urlong ni ke jing tulpa dege batau ke jing kinyo bursien kabala yo jing ken gumne kata hakas pas nem ke bakan riu ki ars pa san pulai sien hakas pas nem ke bakat pra ki jin hadu ndrius pa sapu sien hakas pas nem ke bakat kendai ki ar hajar sispa ka kendai sien Banar usnem syaja kendai spa hadin nyukris haduk mata laki pelat ya kasipau hajar sian para bagai biye haba kitma kinem sniu kijingap tem bagajing khaju juma gija to tip baki brio ki mar shisha ya ki jingjin jar bagajing stom hagado khamtam hagitu kijaka hagabaki neki ke baro gija to mentai ne pen segaji maham pa jong pol kabagila ban sem hakasiti kabar chau Timothy kalnong balai kadko kabar do basan kabanengkong kibriu kibai tang yelade ujisu wikai ba hukum kabakau santam kadai bagin iye yo blai balki paramarjan blatho gospel jo Matius kalnong bar puar kadko kabalai pusa do basau pong haga gospel jo Yohanes kalnong bakhat lai kadko balai pusa uang ka hukum matmai ngai pi pinya perlogi kumangala japi bapiru pinya perlogi toni lok ba hatu ngina le kumta sedang nengkong lagayeng hasnong hatau haga imlang kasalang kari bagajai benriu bar kabartei baro kowe hatu don kajing kajibab te kalong namal kadon balai pat banyapat balai ken mabuan hadu kan ni kitma lagari ni kepertai baru kowe kani baro kami namar bagi itang ina de bar ngimnyo korsyo ya laki para brio kabar kibai isbai ladap ya kan maki brio manta kim it show yo blay ya laki perlok ba ya laki para brio hande ki itang ya lade hande kam ko tanggata kibrio manta kelong ro kibai isbai kabalong ko wen ki jilong ki bashir khai ba namara tho kumne ha ka tien ga jong blai ka chithi ga ban kong Timothy ga nong ban rier kur basi phau ko ong namaru thiet jong ki kanja bas neu baro long kata ka bai isbai kada ko long ban ga jajing ye ki kloi bantu ban penyap ban bamsap berkhnat beji beduk kham tam ki khun suat bakiri gun thei ka ba kham sneu na ga jajing ye ka long pabangila je kaspa ngim kan mau blesyo handai ngin yo thia lengai haga jingkan oi jongka namar habang yo eka ngin yo lut idi subha perthai baro bat ngop chiki sneu ki babunjat kumul maham ke tiang jomblei haga siti ke benakong jo Timothy ke nong benrir ko bakhandai ko ong handai kita ki bakwa aban ruspa ki hab chiki jing penchoi ba jing riam bat saki bon ke jing kwa brai ki ba be ki ba pensneu ki ba penjelop ki brio syaka jing jot ba jing korden berkini kini kedet benrio tat hado ke klip mat ba jinjap kanwan ban rong no eki haka ba bainam jokata long bangi do no ya ka beneng ka nuksa ka papaka kadai sepang ka khana urius pa bat ulasaras denega nega dau jisu hikai wong hu Matius kanong benrir ko ba arusau amdan ubala aban sekri arngut ki kendan na baun isi ya wei baun ie ya wei lane un bat ya wei bat ulundat ya wei Pim laban sekri yau blay badia gaspa kabalai kibakran bat le sarong namar balabyang gaspa ka phom labyang jingjang ji start ka kadan pule labyang jinang ji tip ka juk start menta la yo burom ka imlang salang bat kumta terter bapulong kat hado bangila kiuskong bakat mangi om don syu aparthei ida kemil ti babar okide ban burom bat pendam lut anga ida nyoben ni ke ki baitat bor kamtam apa kisah apa penjam milade dah bangi sim gabu ya kata kacing itot bor jung ki weipat banang pen kraw lade kat haduk bagi klet ba pleng don ke sneng ke kraw bagi bit dalai ban lepen ni ke bukum kita namar kata kacing sneng ko ong
ubarit udan la kekela kumta kalong bama ondaw la kendit tia kebalangam tenrai kadi kesneng ke kerau de kebala pensionorium bala nyau baleben nyau barit kekepur kebawan kela kam dai nau blehi namara tho aga jirwai sam keban nyau puar khot kebasau ko ong un bisyar ki baduk jong pai ba un pen immi ki khon jong ki bakerdo ba un pen luat yau nong ban ben la ya turu aga tien ka jong blei haka khana sepang rius pa ba Lazarus ka bangila ban shem gospel jong Lukas kronong ka bakan rio ka khot ka bakan kandai hodo ka ba life way ya ka ba kane kan ja haka ta ka bakut ka jing im jong kita ki nong le ba ki nong kren sarong ki balong ki nong ban ben ken haka ba ka jing ba be jong ki kamman ta shu namara kur kala jing snei baro eki kanigala jiaru akapo jonowa habakim tre bangkongo yonowa bepli ubah ka jing susarong jongki ki ken bakalong biet bangkongo sio teman klabiet ubong bang partai kan saslei nrei habakala jia sha don lat shu ka jala im yaki bandrong ka yeng ling nowa shu bom tre ban pli nowa ndei di namar la khangai ka jing khang do blei ba unowa la le ai shu kawairu ka jing sha ba ka tian jong blei ka perta persha ai ka jing sarong kamlong tang ka jing penjot ka bakut nriwat ka badang im ha ka pathairu ya ka tho ka tian jong blei kumni gospel jong Lukas kana ka bakhat saur ka bakhat wei ka ong na ba yo no baro ba pen kraw la de an pen po de yo ba pen po la de an pen kraw ki kitab probeb kana ka bakhan riu ka bakhat pra ka ong ka jing sarong ka aswa ka jing penjot baka mensiem ba sumeng haswa ka jing kelon kani baro ka jia namaru blei isi igi basrong kumla tho kitab probeb kelon ka bakhan riu ka pasan ka boong ubriu baro ubasarong ka donut ulong ka jing ijli how try kabasang kibam ko ngo elaki kimiki pa kapenlong iki kinong pen kenyi ka we ni ki kum jong ka tibriu tu blei ya ba tho ka tiang jong blei kitab sudas kuno ba ar pho ka khar ka bakhat ar ka ba ba ka ta ka jia wan hap kranot ar ka jing im namal do no e jing ku ka do ki ba blei la kular kat kum ka bible ka tiang jong u haka bar tho shai haka sitij ke Efesus kuno ban rior ko ba ar ba lai bong do burom ya ukpa ba ila ka kemi ba menyo man ba ba menyo imslam haga pertai jing sai la jo ki khon mata ka pau ka jing di buan ka jing di drugs ya song kha kham pat dei por bat persyaru ya ka mon ki kimi ki pa ki em lengkar ki plul kai ka por ki jing subha kum ku jing penmelan ki mobile klam ku try show ki dak let ila ki kam ki jam ki dei pendap la ka pulih dak le bat ki wei pat ki kam ki jam kani ka pelong bapun ki kimi ki pa menta habla he ki khon ha jika persuk jenjar bersiem penban namar ke jing sedla jongki kebasan ki ba ie jing subha kham tam ban miau blei syarif hareng lele long football bet man la kasi ublei wat mangi seniru pese kita masa tam pelek ka surkaru kano jatshu syarif losom festival autumn festival berkiwei de na ya ong se ka wat subha jongi simet jutang ka khawai dawai klem ku traishu sekafien ya tur mercy fishing competition ke birthday party ke hiking ke trekking ke driving ke lek piknik babun jaj bateng teng balik jeseng omdon por omdon bakali nda lek kai suari nda lek piknik pat ke por ke bakar hai ban da lut syajar arajar season ledru om salia kani ke pelong ki brio ban klet lut ila ki kam ki jam ba banduk ke belak ki kitnong ke bawon rai ke duk ke keduk hayeng sem hak bahaba kani kawan mi kaji kulmar nambar pom mi sutu jumur syu bat poi wat sikapat yeng sikapat sem kaban riu kibaran ke dur ke jilong riu blei hendai ke belen ni ke bor jongka kani ke jiana mar ke jing im ke ba arsap arpong baba pet nasalor imat i kumba ki bhabat dan borom palat hendai ke tanur cepo ke bakwan mento simet ke bale ki kam jaklia ke bangin amla setiap ban priang ke imlang salang adang yitip ya ke bau pol kan teng eki kumne sithi ke ba Timothy ke nong balai ban rio ko ong nama na jong kini long kita ke ba parsian cikiyeng bagi belam raw ki kan thei ba be bala pen kit khiar ki pop bala lam no da ki bon jan ki jing kwasat namar bagi longum ta
Kim judan bor ban trei ki kam ki ba ki im lang salang keri bar kejai ban riu bar kam tam ban trei ki kam ko jong play kat ka ba ki trei ka shul laj bet kitu ki ba trei ki kam ko jong play kam tam kim shit hem ban yo bor ban duai kim shit hem ban roi ro yo trai kim yo bor ban plai ki tien jong play kim yo bor ban yalam kim e ban ru smart bor ki yeng jong ki parabagai ban slok ki batot ki jing long musiem bar wat abaki leru kim don bor ban persuto yaki kim yo bor ban rem ke jing mana blai laki yeng ki sem bar abakani ke ja kabalang bar ko we ki sulong blem shit rum khiat rum ba pelong perang ke jing social ting la kalong kum kata ka jilong na mar jisu ong kum ni jing ber pa ko nong balai ko ba khandri ko ong na ba phalong ko susai khiat rum shit rum ngan sa pri no ya pa nakasin turjonga kini ken baro kita jilong ke basniu kita nak brio ini kisi bamanta ba penong sisha ka por ka basitam ban im ya baro kita ki ba im ke jing im ke ba bet ba ka basisha kumala da patay ka ay ba paula ka jing im ka ba kan jado na ka jing im ka ba kan jam sim ka jing sisha ka long bangila im ki por ke basitam parat ha ka ba ki jing jar ki laban yangi Rei ka ka mga kwapan berikan mau yang iya kan ka por ka long panam septing na kuslai wala ini kay baro kijia namar ngiti putra Jesu unomina no yangi namar ula kular kumne gospel jong Yohanes kanong bakhandri ko balai fulai wong ngala kren ni kay ru api bapinyo ka jing suk anga hangata ka pertai pinyo ka jenjar ndai tolong slurpi ngala jom iya kata ka pertai Shusho na kini kiki jing sisha kidak kishin ki bapau kumbal de patay. Anu benong baka jingwan arsin ka jong Jesu kanam slam shu. Kabar ka jia sisha mentah ka di pateng ben riu ka bangiim. Kanlong ka jing ka ben ba ingi baro kitu ki bangit au Jesu. Ki ba im bat le ye ka mon ka beri biang ka jong u. Namar dei hang taken kan urlong ka jing kula jong u ingi baro. Lagi ba im ne ki ba yap rukum jo. Ya ka ba ulah kular kumne. Gospel jung Yohanes kenang bakat saur ko balai ko ong andang ala leit no balbang la kre ipi ke jaka ngan wan pat bagan simti ipi haladehi baka bangalong mga piru pila banlong ublay ngur kulang yangi baro